Biang khushi de boss, em biang. Boss pynlehkai ïa nga 1:4 kumta sa mo. Paralok ruh kata mo wan jingshai Kharsati wan sa. Wan sa dos, paralok ruh kata sa mo. Are bap re ngan jingshai mo lai kill sa kill. Batai na bro. Tu ba long bam long shuh da i ai bro ïa nga ai ji shuh. Ngam sngewthuh shuh. Ïa ki bro ïa nga kim ai kim shim lang shuh. Oh, katu ka dei kane. Katu ka dei kanoi, ka dei kanoi, ka dei kanoi, kanoi. Phi leh notification. Ïa nam kine. On kine baroh. Off tang ne ba off ma nga wei. On kine baroh. Bad kine ba hapoh. Off noh kine. On noh baroh bad ne wei off. On noh baroh. Lada kim lah re ban invite ïa phi. Sngew. Ïa long em. Atan bor hello hello boss. Ïa lang bad ba hoi. Bilim ïoh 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 sma. Okay, sdang don bor, sdang chal. Te like tar ka stream, come on guys, ai mar chi chi like. Ai mar chi like chi like, chalo. Chalo, mar chi like chi like, ïa pyndei noh. Ïa pyndei ko la mar chi like chi like. Hello boss, kumno long, khlaiñ dos, phi bret long kumno. Khlaiñ mo. Hello, hello Charles, kumno phi long dos, welcome back stream, hello brother, hello. Welcome back guys. Nga tharai la bun ki nubra ki jong ngi ba la ready. Dei nam. Ki nubra ki jong ngi la bun tharai mo. Nga la da bai la custom banao ha, ruk na bhai, ruk thoda sa ruk na mere bhai. Kya kya karta hai tum log na? Tum log sala chutia ho kya? Thoda to sabar karna mere bhai log. Aisa thodi chalta hai. Hello boss, hello. Kyrmaram le to. Kyrmaram de du se sngewthuh shuh ki nongsor kan. Jaldi yaar, ha. Shitim kun tasmo. Okay. Une bhai mo la kai 1:4 hana le. Chal ai kai test, ai test kai ne bhai mo. Shim tim kut shim. Utu mo wan le 1vs4 utu. 4765221 mo. 4765221. Utu dei tim kut mo. Don tu bhai ba mut le 1vs4 na ong. Chal biang beit nong sdang na sma. Nong peit lai phra nong lait pat dang khyndiat ai lait thar thar ho kita kita sma. Okay, wan kloi dos, wan kloi. Jaldi jaldi karo. Jaldi jaldi karo boss. Ala kai lang mynta ïoh shuh la slem bha. Okay, sa ai kill test ne em. Ai nga liang saw ngut mo boss. Are, how come? Wan kloi tu player 1v4 wan kloi. Nga da ai tim kut shi don. Sha tu bang mul kai 1v4 ne. Dei ne dem dei na. Rem dei ri mat dei. To wan kloi tu bang mul kai 1v4 wan kloi. Donbor da wan nga shibit kick mo nga ai kyrteng Andy mo mynta mo. Don da bam bro start nang le bhai le mynta mo ap se dos khyndiat. Ap khyndiat. Ngin at sha to player bam lehkai 1v4 ngam tip pro shane u thok ngan lehkai 1v4 mo. Pro i mat dei. I know le boss, I know dos ruko khyndiat. Hello boss, hello. Okay. U man le tu i man le kam kai le tu dei. U tu ba lehkai 1v4 i man le mut dei noi na. U dei noi try dei. Chal pal kai na dos mo. Ngin pal kai na ne bhai mynta 1vs4 kata ka first game. Nga da la sma 1v4. Ngam tip shuh kumno ngan ong. Dei nam paralok. Ngi te ngim nang ong ei ei shuh mo. 1vs4 te dos te easy game. Dei na. Okay. Okay, ngan shna shane. Kana tu ko okay. Nanta pasal nai. Okay, pasal ai mo. Move to shiliang to. Move shiliang. Dam la utu ai lang boss. Okay, sa ai lang to. Move to shiliang. God bind, move to shiliang. God bind, move to shiliang. Ina bom lagi 1v4. Move. Move na bhai, move na. Tama, nang move rum nang move te le. Tip na le. Re? You have been removed from the room. Nga kick away sla remove ïa nga na le. Kumno ma nga ba kret ïa nga sha remove na le. How come? Okay. Et sla le. Et sla le muris mo. Okay, ngan shna ba sha room khyndiat. Shi tu ki gun max nam tu. Dam la tu ïa nga, phi lei la shino phi lei. Phi lei la shino phi lei. Te kai ne mo. Prun bra ne. La try one is four. Are bap re. Are bap re. Ngai kop tang shi damage ruh ïoh le shi wel le. Te kai mo. I kop shi damage ruh ïoh re ne bai one is four le. Ana no password phi la ri try. Password un dei. Password un dei, password un dei, password un dei, password un dei, password un dei. UID room. Shim da dei room mo. La ïa ma dei room. Okay, pyndir no. Hoi, ngan sa pyni. Ap khyndiat. Kano tarik ngan pyni, kano tarik. Password 90 mo. And see your face, bro, soon. Yes, brother, soon I will show you mo. Like na thar ka sim, come on, guys, come on. Password 90 mo. Like thar thar ka sim, shano. Shano kin like, like na thar thar, come on. Password 90 mo. Et sala la. Kam kai dei. Move shi shliang ashu go to ai shai go la. Move shi shliang ashu go, ai no shai go la. Le bit le good wines le. Oh, I know the next chal. Chal I know the next mo. La move shi the next le. La move show the next. Chal I know the next. Are, I know ne RK Noxy marwei ne. Twa. Chal le tate. Once away to, once away, once away, once away. Once away. Ngan ai one is four ne RK mo. Don marwei ta. Balei ka screen ka black, ka black li ka screen. Ka ruh thok suda le. Hat black lang screen la, black sa ka screen. Black sa ka screen. Isa kon na kita bai. Black sa. Black sa. Hey black. Pyni sa. Awan chang amo. Hey black. Ni sa la khlem black le, black ana le. Hat. La wai mule mano ini sia le. Mano black one is four kan ne le. Kam kai suda le. Mo. Chol le I don't know ne le. Move shi shliang la shi go move shi shliang. Move shi shliang. Move khop shi shliang le. Dam ngai jngan kick sndon nga le. Ya kam kai suda le mo. At sala le. Amo. Mano ne, ne la hi ne one is four la le ne da. Alang boss, okay, sa alang dosto ruku khyndiat. Ah, boss, ai password mynta. Tama ai password phi khlem join re da lai mynta pare. Sa kli password mynta na le. Mynne ai nga password mi sngap te le. Hi mynta phi clear sin lai sin sala. Chal le tate. Jar ba join one is four mo. U player one vs four mo join ne. Password dei. Player one is four mo. Player one vs four. Isu nam. Password dei 67. 67 u dei password join no. Join no, join no, join no, join no, join no, join no. Password 67 mo. Uba lehkai one is four. Uba lehkai one vs four ngin peit te ki players mano ba la lehkai one is four, come on. Password 67 mo, one is four mo. One vs four, join kloi. Are, ym da re ban di mat dei. Password 67 mo, nam tak tak one is four, join kloi. Hey, to. Ym da re ban tharai. Le bhai. Boss, sei kdur, flow da om tas mo. Kdur, soon, brother, soon. Soon. Soon, bhai, ruko, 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 ruko. Ah, nga think a hospital de, ïa re. He, sound tan khyndiat hi ka sound tas mo. Party. Ye party ko ne sala nu bra. Ai man nga khang level dei, bun la join dei. Password 67 mo. 67, 67, 67, 67. Chal, i man lo kai Zonex marwei im tang ne khun kata ka one is four, let's go, guys, la Zonex man. U Zonex nu bra un ïa khun ïa ka one vs four la em mat bra mo. Chal, phi gim Zonex ta dos, one is four. Let's go, guys. Hello, boss, hello. Okay, la ma dos dei. La ma dos dei. Free Fire India is set in a virtual world and is not based on the real world. Don't worry if you're eliminated. Ki kwah haru kata kata. Boss pini kdur hot, sa pini ruko khyndiat. Pdei te mynta. Ap, ïa ap khyndiat. Ai kan bi re. Member kill. Ngan bang sno na kill la kill la. Okay, nice one, peit gameplay kine kumon. U Zanex bhai mynta la 1 is 4 kumon. Okay, nice to. Ngin peit gameplay dos mo. Ngin peit gameplay mo. Shu leh kata. Ngan. Ngan. Ngan, ngan, ngan. Okay, nice, Zanex bhai kumon, sei bhai gameplay kumon. Nice, huh? Okay. To, nice. Come on, Zanex bhai kumon, leh bhai kumon. Oh, bhai la. La cover.